kyrpad ïa ki paidbah baroh ba kin sngewbha ban ïarap lem ïa ine i Bah Restone Khamtane. Namar i long i briew iba bha iba lah ban ïarap ïa kiba pang ba shitom bad kiba duk kiba kyrduh. Te nga kyrpad da ka jingsngewrit ïa ki paidbah ba kin sngewbha ban ïa sngewsynei lem ïa ine i Bah Restone Khamtane. Sa shisien biang nga mih ha kane ka video ban pan ka jingkyrshan ïa phi ki paralok parajor jong nga kiba ju kloi ban kyrshan ïa ka channel kaba nga ai kyrteng ka Wiar Rymuiñ Foundation. Mynta ka sngi la don iwei i mih ïeit iba la don 70 snem. Ine i mih ïeit i la kyrpad ïa nga ba ngan leh ei ei na bynta jong i. I la ïathuh ïa ka jingeh kaba ïakynduh ha ka jingim jong i. Kaba nyngkong eh ka dei na ka daw ba i la ïoh ïa ka jingpang kjat. Mynta la da ki snem ki snem im ïoh ban sumar ïa lade. Namar ba im ïoh pisa ban leit phah sumar lane ban shim dawai ïa lade. Ym tang kata, i la hap ruh ban shah thngan. Namar ba im don pisa ban thied bam thied dih. Nalor ba i pang bad i hap ruh ban shah thngan ha ka rta jinglong tymmen jong i. Nga sngewsynei bad nga ngeit ba kane ka video kan rah ka jingkylla ha ka jingim jong i. Wat la da i don hapdeng ka jingeh kaba khraw, wat la da i don ha ka jingkut lad, hynrei nga ngeit ba ki paralok jong nga kiba ïohi kiba sngap ïa kane ka video ba kin sngewbha ban leh ei ei na bynta jong ine i mih ïeit iba la don 70 snem ka rta. Ngam lah ban pynpaw ïa ka dur khmat jong i namar i la kyrpad ïa nga ba nga dei ban buhrieh ïa ka dur jong i bad ïa ka shnong jong i. Hynrei nga ngeit ba ki paralok jong nga kin shaniah ïa kane ka video bad ba kin leh ei ei na bynta ine i mih ïeit. Ha ka jingshisha i mih ïeit i la pyrshang ban wad ram na ki paralok, hynrei namar ki paralok lane ki paramarjan ki tieng ïa i, namar ba ha ka jinglong tymmen jong i nangno in ïoh pisa ban siew ïa kata ka ram. Bad haba im don lad shuh la phone noh ïa nga. Bad nga ngeit ba kane ka video kan rah kata ka jingkylla bad ba ngin lah ban leh ei ei na bynta i mih ïeit. Nga kyrpad ïa phi ki paralok ba phin sngewbha ban sngewsynei lane ban leh ei ei na bynta i mih ïeit. U Trai un don ryngkat bad phi. U Trai un nang kyrkhu ïa phi ha ka ïing ka sem jong phi. Ka jingai jong phi kan ym ktah ei ei ïa phi, hynrei kan nang rah ïa ka jingsuk jingkmen ha ka ïing ka sem jong phi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa ka jingkloi jong phi ban ïarap ïa ki longïing kiba don hapdeng ka jingshitom kaba khraw. Khublei shibun, khublei.